Kinong elam ka all China Mid Day Meal Workers Union ka bari kesenjuk kinong shet jasngi haki skol baper kila ong bakat baki dikhot chongka kidang wan sya kecing elang ekhi ka baki tmu ban pelong cakayeng kali ka additional secretariat haka step arfunai trek nailar arjar fuar penman gila sya halla sya kerkaj haki bor pulet uba kru el poriat nong elam union ulong baki pat yo kecing bet ka baki lapan ban pelong ye kecing ekhi haka te caka kani kecing ekhi kinong shet jasngi kalong bandawa nak sorgar jala ban kentiu shu kecing siu sa khandai spa manubnai nak bacuyo shispa dengka manubnai nak benta shpobnai manla usnem kinong elam gila pentep bakin beteng yekhi adu klai potrek nailar ajar fuar bat ab ek cinge khot jekren nagaliang sarkar ka union kala dawa ban benta bunai no pra bat kala langkorru deven siu lang no ba om deven aida wa om dan kana school khamadian ni kinong yekhi lapang kriya no shakmat ka office chung mekhlaya board of school education khnang bakin yo ban shong yekhi hakate gi chaka Hangning ganeka singiwan nakaliang all China Mid Day Meal Workers Union kabala ya le namanta ban kerpat ya kasokar jala bahkan penkiu no ya kajing ais ngubah ne kanorium ya ki Mid Day Meal kok namari ya kani Mid Day Meal scheme kalawan rapo yang ni trekam artos nem tam te hakini ka artos nem tam kasokar jala ka aitang cispa tangga si benai na bantas pro benai te hakini ga prosnem gila berkhat ba ngin glia jong haban keu no haban yekran te nado ka arjar khathandai banai jun gila dabai ka representation to chief minister pandar sangma hado kan ka khatwai tri august ka den reutali ki reminder gila ka hagjo ka por gila bai ro shau prime minister narendra modi lamba governor ta hakini ga jingpan ka jingkarpat jong imenta ngimban se ban keu no menta hangni ka banlong indefinite ka jingaki namarbau chief minister hadom ta kasngiro usngap jaru klem ai da kajing thaw ban jubab ten ka daw kajing pan ka jongi kalong ba nagani ka spa tangka ba ki ais ngyo ba ya baro ki Mid Day Meal ko khajala pangkiw no sa khandai spa nakabaha jong ka sarkar jala te kata ka wai ka baar bangi ong ba hakini ki kini ki jaja ka ai government of India na banta speu banai pangkiw no na so December ba January namar ba December ro ngidan ka ban pankre ya ka Christmas hangni ki kok ngibon kidai ki ba duk barangli tingim ngidan kam pisa te hakane ka uni December dai ban ai u January bang dai ban yo pisa ban the ya uniform bat ki court school ya ki khon ki jong te nagta ka daw ngipan ni artli sakawai ka ba ngipan karpan ng government ba ngiyo iba ka sarkar ka ong ba penne iki penthong chibon tri gide ikhna school nangta penne ka meram o menginyo galaer henre peusi ka ipa kadlong da kongpong ikana school kiwan bam ja pat jasngi ikalli ngi haban set ka ding bot runga ndre ka sarkar ka banslor kinoy ka gi kai ban bantung sibon de te naka gini ki lait tili ba komsan tam bang ipa na government hanang ba kala dai ka po lada ka sarkar kam juban ne kan nam ai ka bang ipa ngi ka par te ngiyong ya ka sarkar ba kabahaba kani ka Mid Day Meal scheme na ka PM portion kadai bansanga trekam no na jala ni kale namar ngiyo iba kani ka scheme hakani ka jing atos nam tam ki Mid Day Meal ko kibon kilong kami ndai phunyo no kispa ka kilong kami kilong kami kila set sisa ka jakum kilong kami kedon kim kuikhon te ndrai hagawai pat kapan slur pat kilong kami bakin long kiba kinong kharong kisah aram hakibon kidukan namar munti kana kajing se honorium kabar pat gilamba katkum kajing yakran gikok ki jongi ki long kemi khamtam bon gila long ki single mother na ki bra e sa ilong tang na kadaong ba ki tray kana kam kimyo pisa ti kana te kapan slur pat ya kata kabanta bakin long kibamdon lokcho te kini kata kadaong indong ba kani kasen kadai ka khaddo bangin yale banim naka sarkar ka ong ba pendo no Mid Day Meal scheme na jala Meghalaya baraka jo ka por ngirun imlai loj no kum kinong tarai kum kinong songsinong madam ngihaban im namta okpo ban pendabang te kata ka dai ka kajing ya karen kajing lap ka jongi menta bat chief minister bat ngikhmi kadon kajing kerman langba ka sur ka jong phi
ki media ki badai ki borba menta jongi hajala Meghalaya ki bala ban kendit bat pen kendit ben rew ka sarkar bat ki officers tengi kemilanti ba menta ka sni menta ka jamnya ka sarkar ka dai ban ai kantini menta ka sni haji sang dai ban syong hang te ka additional secretariat ngila pan ya ka permission ng bagat ka deputy commissioner ta hado men step ni kapat yo akti ya kata ka order hangno ki ai ta dai ngilangi depan tingi syong hang te ndrekat bangilang syong hang te ki dan hi ki nagaliang ki police kibawan halawan ko ikerka yang iba pikan ni kada ulang bian teng iong mengimdai ki reu bian ngiwan hang ni ban song jai tena kata langsung ba ai la ti ban song namar ngila thangan te kane gong ilapan bo application ya ka DC hendrai ngimyo te hendrai pukot to ngam kane la long bian pia ban le tengin ban sing iong ikini ki police lada ngiyo i khot khobor menta ngiyo i khot khobor baro ba orang ba polis uba pidan ujong pi orang ba polis ula hilap dagi polis yau polis kilap ba u ba mi kapisa pendon kami takabor itu kali ki ai uto umdayo babian balai bim kem yau to balai bim kanra yau to balai bim be suspend yau to tiyang iban ki ba long jai ki long kemi ki long pa ba nang ne ki ba dan hok ban pan piong bilang bian piong ni persya ke section 144 CRPC habakot te umla iban kadani iro talawan ki majestre te ki karpa yang ngiting yong to nginwan hang mensyong ya Jakarta mangimlet pat kan kata kamu kakak berpempat juga gini ki jingdawa punya song mat hang ni te menta ka ap khundai terek badla cha ka lai phau kini ki arsingi ngin syong sa hang ni hado baga sarkar kan ayengi daga jing tha bat kan pantrai kam ya kan nega jing pan ka jung kata teka nikmi lanti sakawai nganong bansai manai blang yong banai December ka sarkar claim se ka bam long school bamdan khanna kadai chuti ndrai ngi bo ka jing kali ba kinoy kai pan ibahi kai khana school balai pisi utulop iki manai December habai khana school kamdan u January ro pisi tayang ipan yaking yo ipat kilang-kilang ka government kasi yo katulab jong ginong tray sarkar baro haswa jong Christmas kasi ka clear ya baro gibil jong kontrakta haswa ka Christmas handra yang ipat kikup yang mai pisa hatu sano kata kajing perkhan ngimi kajing akaran padeng jongi yang ba ke Christmas ho ngiru dan kam pisa ban pen yo ban pen kiman yigi khon ba kadai ka Sengi absent Desember sing kayo Yesus Kristus. Hatong imdan hang mo ban pentemen. Yo ige sarkar jella kale lagi peulak ka penlon. Ban pen itenat dia ka sor selong. Ban pentenat dia ka jua ginong stoin gitura baro. Lagi peulak ka penlon. Dai tanggarong pong rayang ibai tang si khandai spa ngipan ngimdan hang. Ban seo na mataw Desember January dah. Jan ringin sew ngin gidon kam pisa ban the juti ban the uniform igi kon atong imdan hak ma ban pan kata tenata kada mo haya baro ka jing kren jong igi kok baro ni pai ka banta ba ka jing sensar jong ka sarkar jalla menta nehe gini ka posnam iman bangi ki kok indai sho ki bariu indai sho ki nong song snong jong garin India ba ka jalla bi kau kerteng jong pi bot kau kerang ani usai ngade khro el pariat ngade unong ay kasur na manta jong ki midday meal ko namar kidai ki ba sale bentam ngawan dekat angi haga jo ka por ki kon jong aro kidai ki ba mat ki ba bam yi ga jaba shat ki ko tengah ban ya wan sakmat ban ler persan ban ya rap lang baro haga jinga dai bat kani ji i lang ba ka sarkar jalla kan pelut khatsau kulur nabanta kita ki jing kita masa nabanta sisni asni stiyo te hakajing khain ga jong ngin dapai ngi kandet namar ba ngi pantang siajar si banai na ka sarkar jalla ka ba ladang isim kanik siajar kin aya ki khat phrajar sanspa saphonyong ngut ki midday meal ko kata khaso kulur kala adab namanta phra khandai banai tenta kada kanne ka jing pulut ka sarkar imat ba kan pen sneu sho yangi ki kuk bat ki khon ke jongi namarnyo i kita masa menta kemdan ka disiplin kemdan ka jing padan kata kate bereu belai kamdan reitang ka jing ya dikiat ka jing ya penjat i ki khon ke jongi bat ka jalla
Ni haga jo ka porro kadai tang ka ban pen kelat yang ya ka ai ke bajing le bakara tu so. Dan ka daw na kaliang ka jongi ngi ong ai. Dawa namar ngi dai kinong pentrai ka scheme jong ka sarkar India pa ka jong ka jalla. Namar ka future ka jong ki ka jalla jong ngi dai khna school. Ta ngi don hok ban pan ayang ini khasaw kulo. Ya kata kita masa pila ban le dikibai pakila pilam.